Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor bahalor haka khat arterek unai luar arhajar Hapoh kilawan ban aipor ya kinong hikai kontrak balayalam do ba berbor yang tem kilawan ong balada kim Kynriah no nakmat sekretariat Hapoh ke Shiteng Kynta kinle sendon dakabor lani banbu dake ejahar ya utai unong hikai uba berbor ulakren syaj kilat pathai kubor balada kibor bahalor kinle kumnuru kim Kynriah na katai kejaka Board District Administration kila wan yang ini barengam dak bawa Kynriah dak FIR dan nak liang jong ini ongsai ni wan hang ni ngimdai ki riwilet ma ngimdai ki nong pen Kynriah ngimdai ki ngan su ong ngan su produkti no ya ki ngamap yang hap ngamla ban kiar ya kata ngimdai ki le no an ongsai ngidai ki no hikai ki balatai ya kari ber kajai ban riu mana ki house na mansua tengi sngo ba mata ba nakaliang jong kabor administration ki ong ban ai yang i dekat FIR te nakaliang jong i ngem don bor kumbalong ngem don bor ngem don boy ngem don atiar ban yele persa te nilong tam kinong tei jong kari ber kajai ban riu te ka song ki ba kin ai de kono nakaliang jong i ngem ki na kane ka jaka kata kata garai ka ba khadu nakaliang jong i Ông bà là phân Kynriah của cái mình cái ini song yang ne bai tip ya kata ki pensno kum tu mene kum obkiro ki osno ong ba kin ai por yang i hadin Shiteng kata lan lai 4 minute hadin nang tan nakaliang jong ki ong ba ila kadang kren sai ong ba nakaliang jong magistrate una ada ke FIR nakaliang jong iro nga nakaliang jong ala ong sai kajing im jong mentala sau polai snem karta ki kajing im puli jong ala dap IT se sarkar baro tagamot ba sa tang sipawa ka badang don hanga tekan ayu yang bangan IT lag jong kajing im nagabanta ka jing baha jong ki pernai kai nagabanta ka jing baha jong ki traspa ngut ki pernai kai tip ki don pernai kai jong ki badon sim jasam ki don ka man sim ki thang ban sanran yang hang ne tamak ki don na ka jing jau umat namar watang ka bai kalir kim don tegi ong ba khas ki jiri ki jinat ki ban ajik thok kum ni kintai ki jing tholai la rakit ka kalir ndap shu namar bangiyo e ka bakum kani ka sarkar ka ba matla ka ba kelut tengim la ong ese u esu anrai ka penbor yang i bangin thangsau ki jing bangi kum kinoi kai jing sia kambit ingi kum kinoi kai ban banile percaya ka an as ko thu bhai ka ta tamai ka jing tiplam jonga kum nong yalam jong kani ka asison kala thangsau pelat tek penlong yang bangan rai kumtahi wat langalong kumno. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.